jingpyrshang ka sorkar jylla ban teh lakam ïa ka jingpur u khñiang COVID-19 da ka jingai tika ïa ki paidbah ha kylleng ki jaka ka jylla, na ka liang ki paidbah dang bun kiba tieng bad artatien halor ka jingai tika kaei ka daw. Na ka liang ka Don Bosco Media Network ka la ïoh ban ïakren ïa ki katto katne ki briew kiba don jingartatien halor ka tika bad ka jingong jong ki ka long, ha kano kano ka kam ka jingleh kyrkieh ka long kaba hap ban babe hadien habud. Katkum ka jingïoh khubor ha ka 16 tarik mynta u bnai Naitung, na ka liang ki bor pynïaid ka sorkar ki la hiar jurip ha ïew Pynursla bad hadien ka jingthoh kit la phah lum noh ïa ki jingdie jong ki nongshong ïew ki bym pat ai tika. Kane ka jingleh jong ki bor sorkar ka la pyntieng bad pynartatien shuh shuh ïa ki briew ba ïoh ka don kaei re kaei sha lyndet. To ngin sngap kaei kaba ki nongshong ïew ha Pynursla ki don ban ïathuh. Ha ka 16 tarik u July ha ka 2021, ngi shong ïew ha Pynursla. Ngi die dukan kein. Ngi shong dukan tang ma ngi te ngi die jaiñ. Nangta ki ha ban la ka sngi te ïoh shi ïohsngew hapoh shnong, hapoh ei, hapoh ei ki ong na da phim ïoh leh em jeng, kata ka mut shah beh. Te nga pat ïa lade namar ba don kata ka jingïap thngan kein leh shong ïew. Da ki ong ki briew ba shah beh kumta kumta rang sheptieng hi, ngan leit beit nga ong ngan ai nia beit te namar ba ngi don hapdeng ka jingïap thngan, ha jingkyrduh, ha jingkumta man hap pyndap ïa ka ïing ka sem. Nangta pat kine ki shisha pat ynda ha la ïew sa ïew nga la shong nadien ba la pyllait ïa kane ka lockdown. Te u ïaid ngi sa shadien kata ka dukan jong ngi ba kham kyndong. Nangta pat u wan kein u phah lum. U phah lum, u ong lum, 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 nud ki tiar peit ka kot injek ruh phi, kane ka vaccinated ruh phim don, kane ka injek. Nangta ka kot test ruh phim don. Te ong lum, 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 da phim lum, ngin sa wan lum hi. Ong da ngin ïaid sa shisien ngin sa wan lum hi. Ïa ka tiar jong phi ngin sa kit shnong bad briew, bad tiar shapoh thanat. Nangta kein na sa shiphang arphang pat, ni nga wan leh kumno kein, ei kein ban ïarap lem ïa nga. Ei kein ban ïarap lem ïa nga, naduh mynta ka sngi tharai nga la duh beit ban shong ïew. Ngan kren beit ïa kaei kaba ki mut ban leh jubor ïa nga, mano ban bsa ïa ka ïing ka sem jong nga. Mano ban pyndap ïa ki khun ki kti jong nga. Ba lada ki phah test ruh nga ngam kwah namar nga wan sha ïew, ba nga don nga pdeng jingkoit jingkhiah. Lada nga shitom ngam nang wan hi ra sha ïew. Ngi shong ïew kwai, haba sa kwai ngi die kwai. Te ha 16 tarik ki wan ki pulit, te ki kylli ïa nga, i kong phi la dep tika, phi la dep ai tika. Nga ong em ngam pat dep. Te ki ong pynlang noh kito ki mar jong phi. Leit noh. Ngin ym shah shuh ban shong ïew namar ba phim pat dep ai tika. Te hadien nangta ki ong kiba lada phim lum, lada phim pynlang, sa shiphang ngin wan hi ma ngi. Ngin rah kine ki, ngin pynlang hi ma ngi kine ki tiar jong phi, ngin rah sha thanat. Bad ïa phi ruh ngin phin ngat lyngba ka fine. Te ngi ba bieit bad ot te kong mo. Ngi tieng kein ïoh ngat fine. Ngi lum noh kein ïa ki tiar ki tar baroh. Ngi leit noh. Ngim nud shuh ban shong die kwai. Ha ka dien jong ka 16 tarik, ha ka 20 tarik. Ha ka 20 tarik la dei biang ka sngi ïew. Te ki wan biang. Te ki wan, te ngi pat ba ha kato ka 20 tarik ba ki wan ki mut hi ban beh, tang ba ngi pat ngi la ïa leit noh. La ngi la ïa phet noh kein namar ba tieng te ïoh ki ong fine, ïoh ki ïoh ngat fine, ïoh ngim don pisa ngin sih fine da ei. Nga te ngam pat ai ïa u tika namar ba ngam pat sngewthuh ïa kata ka jing, ngam pat ïoh kata ka jingshai shaphang uto u tika. Bad ngam pat lah hi ruh ka mynsiem, ka mynsiem la jong, ka mynsiem la jong kam pat rai ban ai ïa uto u tika. Te ngam pat lah ban ai ïa uto u tika. Ha shnong te ki kynto shnong beit ba kin wan ai ki tika, kita kiba 18 snem, kita kiba 45 snem, tang ba ki don kiba leit ai ruh, ki don ki bym leit ai ruh. Kumno treikam balei ki ai phi? Em, kim batai ei ei. Katba nga dang shong ïew ha Pynursla, nga die kwai kutia. La wan ki pulit ki kylli ïa nga, ki ong la dep ai tika ne em. Nga ong em, ngam pat ai. Te mar kumta ki ong lum noh ki jingdie jong phi. Lada phim lum ngan wan sa shiphang, phin ngat ha ka fine ban ngin kit noh ïa ka mar jong phi sha thanat. Te katno ngi sngew hynñiuh, ngi sngew sheptieng ba ngi ruh ngi lum noh ud ud hi. Namar ba ngi sheptieng ngat sa ka fine, sa ka mar kin kit sha thanat. Te ngi lum noh hi ud ud. Ban Madan shat sngi nga shong ïew hapdeng u swa. Nga shong ïew madan de kwai. Hapoh ka 16 tarik u wan pulit bad u syiem u ong ïa nga, phi la dep inject? Nga ong em sir, bad u ong ka report test, ong nga ong em, kam don. Nangta nga ong, nangta u ong ïa nga lum noh. Lada phim lum, sa shiphang ngin wan ma ngi, ngin lum hi kine ki mar jong phi, ngin rah ha kali, sa wan ma phi nadien sha thanat ryngkat bad ka fine. U ong kumta. Ïa kaba mynta hi te ngam pat kwah ban ai ïa kata ka tika. Ngam dei ban ong ba ngam treh ban ai. Ngam dei ban ong ba u long kumno kumno ruh ngam lah batai, tangba ïa kaba mynta hi te ngam kwah ïa uta u tika. Ïa ka test ruh kumjuh hi ngam kwah. Ngam lah batai namar mynta hi te nga don hapdeng ka met kaba koit ba khiah te ngan ai ïa kata ka test ngam lah mutdur. Kan long kumno ïa nga? Ïa tyndung shi tyndung, nato na khmut 10 shi 10 sngi ngan long kumno, ngam lah batai ïa kata ruh, ïa kaba mynta ngam treh.